Paningkong kena red ngawan ban ai kuble ya pi haka kerteng gejong utra Jisu Kris ubana Nazaret kena red nganget ba piadon hapeng gajin kot gejing kia ka bajanai bat ngis ngongu lingba kani ka video ngiyo bania kendo ya pi mangi kum kino hikai ho ngila kwa bania kendo ya pi mal kemar ngila kwa bani ya pi rei ha du bangin da ya kendo pan ngis ngongu ya ublei ba utra yu ai ngi kani kalat bangila bani kendo ya pi lingba kani ka video hakani ka por ngawan ban ai kuble ya pi bat ya ki family member jong pi bat kena red nganget hakani ka por siapa ngindai ban sedang nginduai shua bat pi pun bot hadin jonga ong atra Jisu nga aingo yame bamikurku yanga kani ka sengi mangan lek kemen mangan syak kemen hame tra Jisu kurku yanga naka ketin kejong me ha ka kerteng Jisu iduai amen te hagani ka por kena ngwa ban ba wan lam hafi nagani ka dan ka jingya thu naka Bible naka shiti naka kitab jong Lukas na kalendong ka bakat kendai ka dukot ka bakat we hangni ngwa ban pen i shwa yi fi kena ngwa ban pen i shwa yi fi inem ki gini fi inem nganget fi gidur dei hani gidan do lai benta gidur hangni shwa bangan wan hakani ka dur kena ban batai fi ki gini ki mut ayu gini ngwa ban puli shwa ye fi naka kitab jong Lukas kelendong ka balai au ka bakat kendai ka dukhat ka baningkong ter te hakani ka por ngan puli hafi gi kena kani ka naka lendong ka bakat kendai dukhat bakat we ka farsi ki shipau tli ki sebai rupa fitip gidei ki sebai rupa ngisi yong ru kapisa te haba kidang sha skori kini ki ru ula nangkren ye ka farsi na ba ula hajan Jerusalem bat haki baki yamut bakahima ublei kan sapau kumni ru namar kata loong la don uwe ubriu bakenja sim la le chakari ka bajngai banio halade ka jingsen sha bat banwan phai pat te haba ula khot shipau ngut ki shakri jong ula ai haki shipau hirupa bat ula ong haki to fin khayi ta don dangawan nga aingo ye ka ktien ka jong ublei hagani ka por khna ngan pen i fi an pen i shwa gani ka dur bana po fi inem gani ka dur ba po do kani angni fi inem gidon ka nungon gidon lai ngot kirang ba dei we ni ba ye ba shong ni u dei usiem ken ni u dei usiem uni haba u ai ayu kumi gini gibre u ai gini ki sebai gidei ki khna gidei ka pisa dei u ai gini ki sebai ya gini ki shakri jongu u ai bale gini ki sebai ki shakri jongu ban le ayu ban bu haladi u ai gini ki sebai ha gini ki shakri jongu khnang ba gini ki shakri jongu kin pen man bo ni gini ki sebai ni gini pisa de kin pen man bo ni gini ki pisa ti uni utrai pan u ndaladep ai kani tingin sawan pat kin mentang nya pet biang naga na Lukas kelenang ka bakat kendai haba ulawan pat kala long kumno kala ja kumno ngan sapen iya pingan saya batai biang hakani ka por ngan puli pat ti kala ja haba ulawan phai pat onda ulayo diang ya kata ka hima ba ula hukum ba on khot hau ye kita ki shakri hagi ba ula ai ya kita ki sebai rupa ba on yo tip katno ba uwei ula mentoy da ka khai ubaning kom ti ulawan uda ong kutrai ka rupa jome kala penman shipho pat ki rupa ulaya thu ti hau bha me ushakri ba bha na ba me la long ubanget ha iba khndiat to min yo bor halor shipho krishna ubaar ulawan ru uda ong kutrai karupa jome kala penman san ki rupa ulaya thu te ha utaru meru tulong halor san krishna and uwei pat ulawan ru uda ong kutrai hakmi karupa jome kabangala sumar songkhop haka jan rumar namar ngala shepti ngeme naba milong briu ba me shim ya kaba mem shim labu mi odru ya kaba mem shim laben uti ula ang hau naka shuntur jome ngan bisyare me ushakri paman milatip banga lalong ubri uba na uba shim ya kaba ngam shim labu
bat uba ot ya kabang ngam shim la bet hatu balei ba mem shim la bu te ya uta usbai rupa junga hakaying ba aisut hakabang ngala wan pat ngala banyo ya uta lem berkesut de hakani ka tin jong ublei kamut ayu ge khna hakani ka tin ka jong ublei ngin pej pat menta haba uni u siem uwan phai fi inem new siem uni u siem fi inem new siem ba wan phai kini gibriu kini ki shakri jong u ki yeng nem hangni ki shakri jong u hangni baro ki yeng fi inem hakti jong ni wi shakri don ye idon kum idamli kum ini kin idamli fi ni idamli ini long kum idamli bu pisa tie hakan ni kapor wan sha uni ubaningkong fila em wan sha uni ubaningkong ula ai uang trai ka rupa jong me ba mi ai ngala penman sipo de ngala penman sipo sha ya ka uni u siem ula sngo bha ula kemen uang bha ma me usyakri uba ngej bat uba kongu ha baret uang to minio bor halor ki halor sipo kisnong bat habal adep ya kata wan suni uba a haba wan ni uba a uang kumno uang ba try kani ka rupa ba me mila ai nga langa penman sansha bat ya uni uba a ru ni usi mule kumno ula sngo bha ula kemen ula ang to minio bor halor ki shnong timenta phikwa ne am bantip shphang uni uba lai ho dei phikwa bantip dei ki khna uni uba lai ulong uni uba lai u dei u le kumno ya kata ka pisa le kumno wang haba uni usiem shaba unle phikan ma khna shaba unle yu ang kumno uang sa pendan kam dei ndrei uni ubalai pat ule kumno uni ubalai usiem yi katu ka pisa jeng u bat ule kumno usong be ha ijan rumar jeng u dei ha ijan bat ubu khap ulong kum balong kum ni kin khna pi kini long balong kum ni kini ka kanika ayu ni jeng bu fi ne ula siem ya kani ka pisa nga batai fi ki sebai kamut ki dei ka pisa ula siem ini pisa dei ula usiem ini pisa jika ba yu bu khop hang ni fi kna bu khop hang ni bat uda bu khop ba uda buri kum ni uda bu ha inu ijaka ba num dan menum no bai dei te ha kani ka por nga kwa ban ong ye fi ba uni usiem adu ba ule kumnu ula dom uni usiem ula dom udom balai udom namari kani ka pisa ha utu usyakri ubalai ba uai tu kisabai kan mau meneng ya puli ule kumnu upendan kam ne ubu ne ubu kin kana usubu baik dei ti uni usiem ong balai ba mim ai ya uni syakri balai beli ba mim ai no dei hang no lada dan kam menu ka pisa lada uai ti un sayo pat sok kawai ka pisa ti la lang em nang tu khna ti nang tu ka kamut ka kani ka long ba nang tu ru ula lang dei ni pisa ula haba wan ni utrai ula ban ai ki ni utrai ula dom dei ti pikwan em ban tip ba kalong gumno hadin timenta ngin puli pat ka ktien ka jong ublei na ka lukasi kalonong ka bakat kandai ka dukhat ka ba kani ka dukhat ka ba arpu lai hatu balei mem siem labu te yau tau subai rupa junga hakayeng ba aisut ba habang lawan pat ngala banyo ya u ta lem berkesut de ula ong te hakita gi bayeng hajan shimno na u ya kata ka rupa bat ai ha uta ubadon kita ki shipho ki rupa kilayo ong ti ha u kutrai udon shipho ki rupa nga ong hapi baha ubri baro ubadon on aisyu handrei na uta ubamdon wat ya kata ka ba udon on shimno na u pilayo sngo khna ka ktin jong blei ong kumno uni usiem ule kumno khna uni usiem pilai ne am dei uni usiem kani mane ya pidei kani pilai hang ni kani ka diga pisa kini siong sebai ki siong ru ka pisa dei ule kumno uni usiem kibun kibri hang tu uang kitu kibrio kitu syakri jongu to shimno na uni ubalai usyakri ubalai shimno ai no ha uni ubadan shipau teli ki sebai dei badan shipau teli ki sebai
kini ki para syakri ki para ki buriu ki badantu ki ong kendran ki ong niu ladon lupa shipho teli ki sebai hu de ladon lupa shipho teli ki sebai hu andai ong gumdo bala ong ya ubah ha ubadon ha ubadon on aishu bad ha ubam dan ya ga ga bo udon ru on shimno te nganget ki kini ki kanaret pila sngo thu nakaktian ka jong blei hakani ka por ban ni aingu nakabenta ka ktien jong blei tinga kwa ban batai ban ong ye phi hakani ka por ba kamut ayu bau ong bau ong ba ya ha ubadon on aishu bat ha ubam dan wat ye kata ka ba udon ru on shimno on ai no ha utu ubadon kambon dei kalong kumni kin kena kalong haba ngidon ke dei mentabi sngo thu ngadon kata ngasap ban ruai pille kum du pinchu ngap bet dada don menu bakot ipi bo ang ali ya nginya ruai ngatip ngayo sngo ba pi ruai pistandat ba ban ruai dan gibadon kasap bakin shan dan pat ki dan kasap ka ba ublei ai plai ki bakin yarap ya email jong ya ipa jong kum hakani ka por ka ba lockdown kum ni lockdown phi tiếp kamut yu khna ka lockdown kamut ho ai mentai ki brio ka lockdown kamut ba ngi hap shong khop hin dei phi kum ki khna phim pat long ban mi shabat phi hap shong yin phi hap ko ngo yenu ya email ipa jing phi ya ki bahalor jing phi ki badan yin dei phi ban ko ngo ye ki phin chu shong khop be yin kum ni ne phin le kum no menta nganget haba phi don ha yin kadon pi hable kini ki studies dei online studies we don pi hable ki homework jung pi bun ki kam jung pi tim daladep ki kam jung pi baro fi le kum ho oi fi le kai fi don kam le kai phim dei ban mi pat shaba pi di ban le kai hapo ka baranda jung pi la ni ha ka plau ying jung pi dei haba fi like pe ipor fi don kam ban le kum no ban ai ka kti kin khna ban ai ka kti ka diang jung pi ka ban ai kan li ka kti ka jingyarap jung pi no ya email ya ipa hayin ya ki bahaying basem ka lada email ipa jung pi ong khna khun penwan ra se ketika shamoy le kum no pin sai lai ki phi shim ya ka tu ka shamoy pi ai dei tang ka tu ba pi ai gi ha iru ka la long ka jingyarap hau tu kam dei ka basngo tanat lada phi yo kat kata ka la banyarap tang ka balong ki ka barit tam ka long pat ka jingyarap ka jingkur khuyan no ya email ya ipa dei ya email ipa gi ba halot hayeng asem jung pi te hakani ka por dakani ka jingya thu ka pharshi chi phau tli ki sabai ka mot ka pisa dei bat haba khna hangni angkwa ban batai te ha teng haba pisai la ya email ipa hayeng ki le kom noi pi ki dom ki dom nomor pisai la dei te haba phi ko ngo ki le kom no ki comment haba piko ngo iki ki kemi pagi le amnu ki kemen wat uji suru ya pm penaren u kemen haba piko ngo iki kemi ki pa namar ba ya ki kemi ki pa la ai dano la ai do try ji su la kurkhu ha ga jingim jongno ha ga jingim jongpi pide ban ko ngo iki wat iki badan hayeng iki bahalor baro te dakani ga jingya thu ka pharshi chepang ki sabai rupa ngala ong ru ye phi haba phi sngo thu phi don kata ga jing ai ban ruai ban shan ka jing ruai le se ban yarap ka jing ruai le se kum ki khna phi don ga jing ai ba tang ba fin long ba nong lom bai kan show je seng le hok i kata shim khna i kani ka kabuk sial nga dakabo ong shat dei phin shat i ka perthei phin shat ban pin sngo bhai ublei pin shat pin sngo bha yu blei ban ruai ban pin sngo bha ban pendan buram yu blei dei khna tinga nget kani ka pharshi kala long shisha ke ka ba ka jimun to ye phi kala long ba ban phin perkhat oi phi sngo thu be ba phi kwa ne ba phin tip ba ka jing ai ba phi don phi kwa to kani ka por phin penbut na din jonga ong atra jisu nga duai hame to yang kajing stan kajing shampang kajing la ya kaba mila hanga to ya rap yanga do men sim bakho jong me ha ka kerteng jisu ngaduai amen te ha ka ni ka por khna nganget kala long shisha kajing kurkhu ye phi
bat kawai ngan ong ipi ko ngu ka menta ka bam ka haba phimde ban mi shanu ko ngu hayeng hasam ko ngu bat phin shong khop hayeng bat lada ka long ka balaru phin le phin ko ngu phin le de ya kata bat utrai jisu le kumno utrai jisu kur khu ke nyepi utrai jisu kur khu ye pi kwa em utrai jisu kur khu ye pi hoi pi kwa ban kur khu ngi baro ngi kwa utrai jisu kur khu ngi tika wei bagini ban le shwa ni ban ko ngu dei te hakani ka por ngakwa ban puli pat na fi ngakwa ban ai na fi nakaktien ka jong blei hakani ka por ngakwa ban ai ka dukhot bible ifi ngakwa ban ai ka dukhot bible ya fi ka bible verse fi ki khanna mo phidon lada phidon ki diary jong fi shim i diary jong fi shim i pencil jong fi tho ye kani ka dukhot bible mo tho ye kani ka tho ki proverb kalenong ka balai tho proverb kalenong balai kadukot kabasan nganget phila shim ki diary jong phi ya i pencil jong phi bat phila tho ya kani ka kadukot bible te ha kani ka por ngan puli shwa manga ngin sai puli lang bat phi kajing kentu ya kajing ko ngu ngan puli ne ki proverb kalenong ka balai kadukot kabasan ko ong gumnu hni tungej ha utrai dala ka donu baro bat wat shania hala ka jong ka jing shempang hang ni tu ong kin hadin junga ong proverb kalenong balai kadukot basan tungej ha utrai dala ka donu baro bat wat shania hala ka jing shempang to ai ngu utrai kani ka dei ka homework jong phi pin shim ye kani ka dukhot bible pin puli man nagasngi pin puli dei ye kani ka dot ka dei ka dukhot ka bible hangni la ong gumno wa utrai uang na ka proverb ka lenong balai dukhot wa khatsan utrai uang to nget to shania hanu ta utrai jisu di khna pin shania u pin shania pin shimi ka senjam ka ba fiso tu pidon ka jingai pin shimi ka senjam da ka ba kongu yo blei da ka ba ya bi chaprang utrai unang kurku ye pi kwa em ban long kumuni badan ki shipho tli ki sbai ki pi pisa pi kwa utrai yesu nang ai shu pin le ye kata pin shim pin persyam utrai yesu unang kurku ye pi ta kan di ka por ngi kwa ba nginduai sa punbut ma phi na din jonga ong atrai yesu nga ai ngu yeme ya kaktin bamila ai yangi tra jisu ya rab ini bangin pentrekam ya kajing ai kajong me ha kajing im kajongi tra jisu nga ai ngu yeme ha ka kerteng jisu hiduai amen te ha kan di kapor ngan ngakwa ban pini ye phi menta ba ka dei nem khna ka lockdown ngakwa ba fin le ka wei ka dei ka lockdown phi yo le phi yo pore man chong hi ho ai phi don ki kam ba phi hab le dei ka phi lai hi ya ka por tingin le kum do ha hang ni ha nga dei nga sei nei ni dei na nga sei ni plug and set nei ni i jonga nga sei ke ni ka dei ka plain of paper dei kani kadi plain of paper ni angni fi ne nga tho ayu angni nga tho agi jing tho bali nga pani ye fi kani khna nga kwa ka wei menta ba kadi ka lockdown menta kadi ka shuti fi le ka wei kin khna menta shwa ban khi em shwa ba fin khi thia lani shwa fin le thia shim i wei i piece of paper fi la ban ka di ni shim kan ni e sakat kum to dei sakat dei kan chi ini piece of paper da dem tu sa tho ki mat jing duai hang ni nga tho kum no hang ni nga tho jisu kurku yanga rangkat bat ka jingkot ka jingkhia hang ni nga tho kum ni fi ne nga tho dia phi la ban tho kanu ka mat jing duai hang ni dei phi la ban ong jisu kurku yanga phi ai boringa dei phi duai kata ong jisu nga duai me ai boringa kurku yanga ti phila ban thoi ki ma jing duai phila ban bu hai nui bek ju phi kham tam ki kin thei de kin thei phi dan ki pers jong phi de
kidan ki por jung phi la ban tho kini ki mat jung duai lai sau tali dei te phi ki kan thei kham tam kidan ki por jung phi dei kidan ki por jung phi ki na kan thei kham stamnan ne hakan no ga jaka ba phi smok tanat phi la ban bu ba ye ini bag jung phi la ni ye han no ga jaka ba phi la ban shim ba phi la ka long sup ba ye phi ba phin shim sha ba phin nei thia la ni phi la ban duai gi ma jung duai man step ru dala khi dei ka kata ka shong ha ka jing iyu jung phi ba phi kwa thia ka ni ka por phi shim ye ini phi la ban sei iwe nang ni dei phi la ban sei nang ni iwe menta hangni phi la tho menta ka sngi ngan duai na ka banta imami papa jonga nga duai ba utrain kurkhu yeki hakani atu ka por fi ong try jisu nga ai ngu yeme ba mi ayanga ime ipa try jisu nga duai tukurkhu yanga tukurkhu ye ime ye ipa jonga tika long ka basuk em khna kamdei ka basitam kamu kamdei ka basitam pila ban shim pladep duai menta fisa shimpan Fisa shimpat besot akawai kum next day fi shimpat akawai majung duai pila ban tho hang turu menta kasing ngan duai namta I hep junga ngan duai namta I mei I junga I pa I junga bautrain kurkhu iki undai ki dei te nga aingu hakani ka stem kaba itanat bautrai jisu kurkhu yang ide kena ngila bani kendu lengba kani ka video Gila bani kendu bani aingu yu try jisu na kamta kani ka por ka bakodor te hakani ka por shwa bangan dua shwa bangin wan no shaka bakut ngakwa ka wei bangan duai na kamta jungpi ngan duai bau try jisu un kurku yu pi dei ani ka por gi kena ibadan hiyim pin kabre pi lagi kemat min ngan duai nam ta jungpi atrai jisu ngawan ban aingu na kamta kini ki kena atrai jisu ba e junga Kilong ki bakordor khamat ka jome kin traji su be jonga traji su to wan ban kurkhu yiki to wan ban ku yarab yiki to wan ban sumal sukher yiki to da yiki atraji su be jonga ya ka family member jun ki baro ki badan hayin ki badan shabat traji su ni duai be min ya dai ki patu si ya dai kham tam yiki ni ki hebret kin traji su bat kurkhu yiki aga kerteng ga jome uji su ni duai amen Bat kelas ngan kwa ban ong ba tenginya duai na kabenta phi nginya duai lang pen buat hadin ngamo ong atra jisu to kan mau yaki bapang yaki basitam akan dikapor to wan ban kurku yaki ngangeng bamela penkia yaki haka kerteng jisu Duai, amen. Ti kena ka ngi aingu ikan ikapo, bangi lai kendu, bat nga small comment bangi yo ikan ikapo ka bakodor bat pi try, unlong rengkat bat pi hadu bangin dalaya syempat haga wei kapo. Tat hadu kata utrai ga jing suk unlong rengkat bat pi bat kayeng ka sem jeng pi. Amen.